Sa shisien ha kane ka por nga ainguh ïa U Blei, ka jingpynïoh jong U Blei, kane ka lad, kane ka kabu ïa nga kaba ngan don ha kane ka por ban ïoh ban ïa duwai lang bad phi ki paralok, ki longkmie ki longpa, ki samla kiba ju peit ïa kane ka program jong ka jingduwai na ka por sha ka por. Te nga ainguh ïa ka jingbha bad ka jingkhraw ka jong U Blei, ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka lad, kane ka kabu ïa nga kaba ngan don ha kane ka jaka ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por, un ïoh ban pyllait lut ïa ka jingmut pyrkhat ka jong phi ha kane ka por. Hangno kaba phi don kam pher, U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingpynkhiah un don ryngkat lang bad phi. Sa shisien ha kane ka por ngan ïoh ban duwai na bynta jong phi kiba pang bad kiba shitom. Nga ïohi don shibun na pdeng jong phi kiba pang bad kiba shitom bad kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Hooid, phi la pyrshang ban wad ki dawai ki medicine, ki jingsumar. Te hynrei ka khlem long kumta. Te ha kane ka por kaba mynta nga don ha kane ka jaka ban ïa duwai ryngkat lang bad phi, bad nga ngeit kaba U Blei jong ngi u dei U Blei jong ka jingpynkhiah, U Blei jong ka jingpyllait, u don bad phi ha kane ka por kaba phi don mynta. Phi don ha ïing, ha ka kamra thiah, ha ka kamra shongkai, ha ka kali, ha ka kamra thiah pang, wat ha kane ka por kaba mynta ruh. U Blei jong nga bad U Blei jong phi u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por. U don ban pyllait ïa kane ka jingpang, ka jingkhrew kaba teh kaba khum ïa ka jingim jong phi, ba la slem kane ka jingpang ka la teh bad ka la khum ïa ka jingim jong phi. Ha kane ka por kaba mynta, ha kano kano ka por ba phi peit ïa kane ka program, nga ngeit da ka dohnud baroh U Trai un pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei shisha. Bun bah ki briew da ki spah da ki hajar kiba wan sha ngi, kiba ai ka burom ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa ki. U la pynkhiah ïa ki ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingïakynduh, ka jingïashem, ka jingeh ha ka jingim ka jong ki. Te na ka liang ka jong phi ruh phi don ka jingpang ha kane ka por, U Trai un pynkhiah ïa phi. To phin ïoh ka jingngeit ha kane ka por, nga duwai ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth, un pynkhiah noh ïa phi na kata ka jingpang. Kam pher kaei ka jingpang. Kam pher la katno por ka la shong ha ka met jong phi, la katno taïew, la katno bnai, la katno snem ka shong ha ka met jong phi. Hynrei ha kane ka por nga ong ïa phi, U Trai u don ban pynkhiah ïa phi. U Blei jong ngi u dei U Blei ba pynkhiah. Ngi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei na ka Salm ka nambar kaba 107, ka dkhot kaba 20, u ong kumne: Nga la phah ïa ka ktien bad nga pynkhiah ïa ka jingpang jong phi. U Blei ha ka jingshisha u la phah ïa ka ktien bad u don ban pynkhiah ruh ïa kata ka jingpang jong phi. Kam pher kaei ka jingpang, wat nym buh jingeh, wat nym artatien. Kaei ka jingïakynduh, ka jingïashem ka jong phi, kaei kata ka jingpang ka don ha ka met jong phi, kaei ki report kiba phi ïoh ba ki doktor ki ai ïa phi. La ka jingpang ka don ha ka khlieh, ka jingpang ka don ryndang ha ki khmat ki shkor, ka don ha ka shadem ka jong phi, ha ki kti, ha ka kpoh jong phi, ha u khlai jong phi, ha u tor jong phi. Ka jingpang la ka don ha ka wom ka jong phi, U Trai u don ban pynkhiah. Kaba don ha ka syngkai, ha ki lbong, ki khohwah, ki kjat jong phi baroh, U Trai u don ban pynkhiah ïa phi. Ha kane ka por u la phah ïa ka ktien bad u pynkhiah ïa kata ka jingpang baroh. Nga kwah ban ong ïa phi tang kawei, ko ki khun ka jong U Blei, hangno ba phi don mynta, to ïoh ka jingngeit ha U Blei. U Blei un pynkhiah ïa phi. Wat nym ïaroh ïa kata ka jingpang, wat nym kren shaphang kata ka jingpang, kren shaphang ka jingkhraw, ka jingbha ka jong U Blei. Namar kaba U Blei jong ngi u dei U Blei ba pynkhiah. U dei U Blei ba pyllait. Kaei ka jingpang kaba teh kaba khum, U Blei un pynkhiah ïa phi. Ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ngin sa leit lang sha Blei ha ka jingïaduwai. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ha kane ka por, nga ïai pule ïa phi na ka por sha ka por, kane ka ktien ka jong U Blei, bad ha kane ka por ngan pule biang. Bad nga sa ïoh ban ïaduwai ryngkat lang bad phi na bynta kane ka jingpang ka jingshitom kaba phi don ha ka met ka jong phi, ha ka bynta ki dkhot met ka jong phi kane ka por. Ka ktien jong U Blei kaba pynkynmaw kane ka por ka long na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 5. Nga pule tang kane shi bynta kaba ong kumne: Hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynlwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka jingpynshitom, ka jingsuk jong ngi ka la long halor jong u. Bad da ki jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Ha kato ka por kaba phi don ban sngap mynta ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong ïa kane kajuh ka ktien kaba nga ong ïa phi. Da ki jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa nga. To pyndonkam ïa kane ka ktien. Da ki jingjngem snam ka jong u Jisu Khrist la pynkhiah ïa ka jingpang cancer. Da ka jingjngem snam u Jisu la pynkhiah ïa ka jingpang, ïa kane ka jingpang shini kaba don ha ka met ka jong phi. Da ka jingjngem snam u Jisu la pynkhiah noh ïa kane ka jingpang BP kaba kiew, kaba hiar, kaba long jingwit ïa ka jingim ka jong phi. Da ka jingjngem snam u Jisu ba na Nasareth la pynkhiah ïa ka jingsuh, ïa ka jingthar ka shadem ka jong phi. Da ka jingjngem snam ka jong u Jisu Khrist la pynkhiah ïa u tor, ïa u khlai jong phi. La pynkhiah ïa ka wum ka jong phi. Kaei ka jingpang ba don ha ka met ka jong phi. Ki kynthei, ki longkmie, ki longphah, kiba don ka jingpang, kiba don ka jingthut ha ka wum. Don ki khñiang, don ki jingat, don ki maw, don ki cyst, don ki typhoid, don ki jingpang kiba ha rukom. Ha kane ka por U Blei un pynkhiah ïa phi kane ka por. Ong ïa kane ka ktien, da ka jingjngem snam u Jisu Khrist la pynkhiah ïa nga. Katba phi nang kam ïa kane ka ktien, bad ha kane ka jaka kaba phi don kane ka jingpang, ïa kut lang ha kane ka por. U Blei u don ban pynkhiah ïa phi. Kam pher kaei ka jingpang nga ong ïa phi. Bad nga tip, bad nga ngeit, une U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba khraw haduh katta katta. Ka jingpang ba don ha ka met jong phi, kata ka dei ka kyrteng, la ka jingpang cancer, la ka jingpang suh, ka jingpang meningitis, ka jingpang malaria, ka jingpang kaba kumno kumno, kata ka dei ka kyrteng, hynrei nga ong ïa phi, ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ka dei ka kyrteng halor ki kyrteng baroh. Kaba mut kata ka jingpang kaba don ha ka met jong phi kam don jaka. Ka khraw ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Ko ki khun ka jong U Blei, wat nym noh mynsiem. Wat nym noh mynsiem. U Blei u don ban pynkhiah ïa phi kane ka por. Katba nga dang kren ïa kane ka ktien, nga sngew ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Ka trei ïa phi kane ka por. Bad nga ong ïa phi da ka jingngeit ïa kane ka por, katba nga dang duwai ïa phi, phin ïoh ka jingngeit U Trai kane ka por. Phin ïa kut lang, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait luid na kata ka jingpang kaba phi don ha ka jingim ka jong phi. Da ka jingjngem snam jong U Jisu la pynkhiah ïa phi. U Jisu u la wan ban kit ïa ka jingkhrew jong phi. U la wan ban kit ïa ka pop jong phi. U la wan ban kit ïa ka jinglynga jingpisa mynsiem. U la wan ban kit ïa ka jingduh jingkyrmen ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por u don ban pynkhiah, u don ban pyllait luid ïa phi. Ko ki khun ka jong U Blei, hangno ba phi don mynta, ba phi peit phi sngap ïa kane ka program, phi don ha ka kamra thiah, pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi shipor. Bad ha kata ka jaka kaba phi don kata ka jingpang, kam pher hangno ka don kane ka jingpang, U Blei u don pynkhiah ïa phi. Ka jingthnam met, ka jingbaïong khlieh, ka jingsuh khriat, ka jingshit, Trai un pynkhiah ïa phi. Lada ki don ki khun ki kti ka jong phi ruh, ki khun kiba dang rit, ba dang thum, ki dang bah ïa ki, kano kano ka jingpang kaba don ha ki, katba nga dang duwai, phin buh kti ma phi ka kmie lane u kpa ha kane ka jaka ïa ki khun jong phi. Ka jingpang ring kaba don ha ka met ka jong phi, ki khun ki kti ka jong phi, katba nga dang duwai na kane ka jaka, phin ïoh ka jingngeit, phi ruh phin buh kti kane ka jaka, Trai un pynkhiah bha ïa phi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ïoh ka jingngeit ha kane ka por. Donkam palat ba phin ïoh ka jingngeit naduh ka dohnud bad ka mynsiem baroh. Aiti sha U Blei. U Blei u don ban leh kam ba ïa phi. U Blei u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi. Ha kane ka por ba phi peit ïa kane ka program, don ban pynkhiah ïa phi. La phi peit hadien ar sngi kane ka program, U Trai un pynkhiah ïa phi hangta ruh kumjuh. Hadien shi taïew, U Trai un pynkhiah ïa phi. Wat hadien shi bnai, U Trai un pynkhiah ïa phi. Katba phi peit, phi plie kane ka program, nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. To ngin leit lang sha Blei ka jingduwai lang ha kane ka por. Shisien nga ong ïa phi, lada don ka jingpang na ka khlieh jong phi, phin buh ka kti jong phi, ka khlieh jong phi, ka khmat, phin buh ka khmat ha ka shkor, ha u thylliej, ha ka ryndang, ha ka shadem, ha ka kpoh ka jong phi, ha ka kjat ka jong phi, ha kano kano kaba ka don ka jingpang ha kane ka por, phin buh da ka kyrteng ka jong U Jisu bad kam ïa kane ka ktien kaba nga la ong ïa phi naduh mynne. Da ka jingjngem snam U Jisu Khrist la pynkhiah. To ngin leit ban ïa duwai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Nga ainguh ïa ka jingbha bad ka jingkhraw ka jong me. Me long U Blei babha, U Blei bakhraw. Me long U Blei jong ki kam ba, me long U Blei jong ka jingpynim, me long U Blei jong ka jingpynkhiah ïa ka met, me long U Blei ba pynkhiah ïa ka mynsiem, me long U Blei ba pynkhiah ïa ki jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun ka jong me ko Trai. Ha kane ka por da ka dohnud jong ka jingngeit, da ka dohnud ka jingsngewkhia kaba nga don kane ka jaka bad ba nga duwai ïa kine ki briew ki khun ka jong me ko Trai. Hangno hangno kaba ki don ko Trai, kam pher la ki don ha ki kamra thiah, ha ki kamra shongkai, ha ki kali, ha kano kano ka jaka kaba ki dang thiah pang ha kane ka por. A Blei, nga ngeit da kane ka jaka kaba nga duwai, A Blei sha ko Trai, kaei ka jingpang kaba don ha ka met ka jong ki Trai kane ka por, da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth la pynkhiah noh ïa ki, A Blei sha ko Trai. Ka jingpang, A Blei, kaba don ha ka khlieh ka jong ki kane ka por, da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth ka long ba la khiah noh da ka jingjngam snam U Jisu Khrist kane ka jingpang ba don ha ka khlieh kaba king, kaba thut, kaba bit, ka long ba la khiah da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingpang ba don ha u ryndang, A Blei, kane ka por, kaba suh, kaba thar, kaba bit, ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga hukum kane ka jingpang kane ka por kan khiah noh da ka kyrteng U Jisu Khrist ba na Nasareth. Ka jingpang ba don ha ka shyndem kaba suh, kaba thar, kaba lynga, ba pisa, ha kane ka por da ka kyrteng U Jisu Khrist long ba la lait noh na kane ka jingpang kaba don jingthut, kaba ring bad pynhiar mynsiem. Da ka kyrteng U Jisu Khrist kane ka jingpang bih noh da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Ka jingpang kaba don ha ka kpoh kaba suh, kaba thar, kaba bit, kaba woh kane ka por, da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth long ba la khiah. Ka jingpang kaba don jingthut jingwit ha u ktor, ha u klong snam kane ka por, da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth long ba la khiah noh ha u khlai, long ba la khiah noh. Ba don maw ha u khlai long khiah da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ha kane ka por nga pynbna ïa ka jingjngam snam U Jisu Khrist la pynkhiah noh. Ka jingpang kaba don ko Trai ka wum ki khun ka jong me kane ka por nga da pynbna ka kyrteng U Jisu Khrist long ba la khiah noh kane ka jingpang. Kano kano ka thyroid kaba don ka wum, kyrteng U Jisu khiah noh da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingkhñiang, ka jingthut, ka jingwit, ka jingat, ka jingblock baroh bih noh da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ha kane ka khyllipmat Trai nga kren da ka jingpyllait luid bad da ka snam U Jisu Khrist ïa kane ka khun jong me ko Trai, haei kaba ki don ki shong ha kane ka por, la pyllait noh ïa kane ka jingpang, la pyllait noh ïa kane ka jingteh jingkhum ba don na syngkai ïa kane ka jingpang. Long khiah noh ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingpang ba don ki kjat, ka jingring, ka jingtyrsain, ka jingpang mat, kyrteng U Jisu Khrist, long ba la khiah ha kane ka por Trai. Nga kren ïa ka jingpynkhiah bad nga ngeit ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Da ka jingjngam snam U Jisu Khrist la pynkhiah, la pyllait bad la pynim janai ïa kine ki khun jong me ko Trai. Baroh khoit ka jingartatien, baroh khoit ka jingsuh jingthar, baroh khoit ka jingpang, da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga pyllait noh ha kane ka por. Khublei shibun Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Me pynïoh ïa kane ka por ïa kine ki khun ka jong me ko Trai, ban ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por, A Blei. Ainguh ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllait jong me ko Trai. Pynlah pynlong ïa ki ba kin don ïa ka dohnud, ïa ka jingsngewnguh, ba kin ai sha me ka burom ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai. Khublei shibun ko Pa ba kordor ha kane ka por Trai, nga ainguh, A Blei, nga ïohi ka kti jingpynkhiah jong me ko Trai. Ka don ka jingtyrsain ïa kine ki khun jong me katba nga dang duwai ha kane ka por. Namar ba ka kti jong me ka trei ko Trai ïa ki. Ai sha me ka burom, A Blei. Da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai nga pan. Amen. Amen. Trai un pynkhiah ïa phi. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngeit ba phi la khiah. Phla da la ka shyntur ba phi la khiah. U Trai u la pynkhiah ïa phi na kata ka jingpang baroh. Blei un kyrkhu ïa phi. Phi kwah ban ïathuh ïa ngi kaei kaba U Blei u leh ïa phi, u la pynkhiah, ai ka burom sha U Blei bad ïathuh lang sha ngi. Kumba ju leh kine ki paralok da ki spah da ki hajar ki wan ban ïathuh ban ai ka burom sha U Blei kaba U Blei u la pynkhiah na ka jingpang, na ka jingsuh, na ka jingthar, ka jingpang kiba shyrkhei, ki shyrkhei kiba don na ka jingim jong ki, U Trai u la leh isynei, u la pynkhiah. Na ka liang ka jong phi ruh ba U Blei u leh isynei ïa phi kine ki sngi. Ai ka burom sha U Blei. Bad lada phi kwah ban ïakynduh bad ngi, phi lah ban wan sha kane ka jaka jingduwai ka jong ngi, kane ka Prayer Counseling Center, kaba ngi ju don na ka por sha ka por ha kane ka jaka ban duwai na bynta kito kiba donkam ïa U Trai. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu bad un don ryngkat lang bad phi. Ngin sa ïakynduh, sa ïashem pat kawei ka por. Khublei shibun. thikna. Me ka long